Presiden Jongseng Riboy Youth Federation uba Bipul thank you haba keren hagilat pathai kubot hadin ka jinge kendu bat kinong ilam ka senjuk kirang ba sinong ka rain nong tung ulong ba udap nak jing sokhya halor ka jing thung ye ki dikhot jong ka regional committee hag ba ka ti committee la pen kentup ye ka Karbi Anglong Autonomous District Council ki ba pet ye khando ka siap jong ka jela Assam kat ba ye ki United Khasi Jindia ki ba kentup ye ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jante Hills Autonomous District Council jong ka jela Meghalaya klem pen kentup lang ban long ki dikhot jong ka regional committee namar ha Meghalaya hi ka ba pet ye khando ka siap jong ka jela ki dei hi ki district council om ka sarkar Meghalaya om presiden ngeseng RBOF uba people thank you ngi trange bangin yo no yo putusam lejong ngi trange bangin dan terjelang bola biang putusam ka regional committee ka sarkar kala penbait baro arliang nadu ka sarkar Assam nadu ka sarkar Meghalaya bagin bu no ya ka regional committee bat kai ka bangi lengo kai ka bangi susi kalong ba hagani ka regional committee la kenthop ya ka Karbi Autonomous District Council ka bangi tip kung ka KAAC kila kenthop ya ka KAAC ba kan long member hapo kani ka regional committee hande ka balungo pat ka United Khasi Jindia wala na ka pia arliang lo wala na kini ki atli ki Autonomous Council balai na kaliang usar konat sama umkhot la ban kenthop ya ki haka regional committee nama laringi pej ya ki kot ki barem bapai nadu usan po ari terhadu mentai kadai hidis council kabaya khon banyo kata ka United Khasi District Autonomous District Council kabaya khon bandawa ba blok 1 blok 2 kadai hi banwan apa ka jela Meghalaya tingi nang yo ka jela usnam ka kendai spa nyopu wei ka nyopu ar handai kani ke isu kala arise nadu usnam ka kendai spa sanpo bong ibim ne nadu ka ubnai ba ar jung usnam ka kendai spa sanpo handai ka jingbam don mental ngi kran ngide girang basnong habangi ngi penkup rang basnong ngi yo ya kasana hangtu kala to sai ba ngin pe ya ki kli bru om ya ki khendo la ngi siap dan ya ka dulir ru nim jula ban ai mangi girang basnong la ai hi na kaliang jong siem la ni longsan jong karat ne jong ki hima handai menta mana bo pe pat ya ki ni siem la ni kita ki longsan kadai hi district council kamut ka khendo ka siap hi ya mentahi tegadi balong kli hi ke district council om ka sarkar Meghalaya te ban beji kalong ba lada ka government of Assam kadang burom ya ka district council jong ka Karbi Anglong balai ka government of Meghalaya haga jingelam jong ka sarkar MD kamburom ya ka district council ka badal pa Meghalaya kata ka di ka we jikli ka baka RBF ka bu hau sartonrat ba na community kinla banjuba handela mal lari kran ya kendo ka siapi kadai ka district council ban ya kran lang nama sovereign officer jong ka district council kidai ki sim ki lingdo lani kita ki longsan ki beran hapo ki himai ma ki pe kendo ki siap ki kamtip hammaki lada ni kran ban ya ki sarkar lani ki nunu ki mele ki badan te ka jingkepat jungi kalong ba lada ka Assam kila ban khot ya ka district council jong Karbi Anglong ka sarkar Meghalaya ro ka di ban khot ya ka district council jong ka Meghalaya ka bagi dar hangni ki apili kita ka Jante Hill ba ka Khasi Hill jaka ka pe ya ki jaka puta jungi ujai bentuk Khasi dan pena andre menta ni dawaru ya ka district council ki di ban kran ki di ban dawa ban na kalian jungi ru ni dawa ba ki di ban kentup lang balala ja ba kin kentup ha ya ka district council nginang pe kapor ba kanang wan nginang song ru bat kisau tu ligi sang banyak penbaik bahalo gani makajing kendu mendasi kalau tang ban syai ke ka benta na kalian disenjuk bat kirang basnong ibaran hakani ka area kidan ban ong sangi ki sang balang nila ni ai kublei minta kesini ke kendu kalau ka basiso nama ngilap khat fatli snong ni ro south ligi snong ki wara ita jing tho ke balai soi ke balai spa tam ki longi ki ba om bangibun ki Khasi ban ni di banwan hi syaka jela Meghalaya